Kapor kalakut ya ka Lebanon maham tenge ka Israel ngin thombor tang ya ki jahat ka Israel bat ki baron jinge dei bat ka ki wei kin lai ong ka seng lena hadi tangin sngap ki kubor ki bakham benya kublei pi baro ngip tang sobai pi sakane ka kubor jongi lengba ka ne ka channel kana kitiar namar ka jingdang yai teng ka knun erang ka Hezbollah na kari Lebanon ban thombor persya ka Israel menta ka Israel ka berngam tinge ya kari Lebanon da ka ba kala ong ka por kala kut ya kani kari halor ka jing bamla ka jongka ban pensenge ya ka jing thanam ding jong ka Hezbollah syakari Israel ha ki benta jong ki kaput ka Israel kane lapan pau da wei dukhot ka kabinet jong ka Israel u Bennett Gantz men ha ka sibalang jong menta ka tayo Susu ula ong lada ka Lebanon bat ka partai kimla ban pensenge ya kini knun erang Hezbollah ban tambor persya ya kari Israel kan jubab kala kumju yaki kane ka kunhun erang Hezbollah ka badai nagari Lebanon kalami syakmat ban thombor ka Israel kadai halor katma ka balaki hapdeng ka Israel bat kileno ka Hamas kari Palestine panamar ka jingsha kerwit kileno Hamas ha Gaza ha kisipai ka Israel kumta kane kunhun leno Hezbollah ka badai ru ka perlok ka bayajan bha bat ka Hamas kala thombor ka Israel tang ban pensange no ya ka jinghyartma ka Israel persya ki Hamas hapo ka Gaza katba ka Israel patkam syamla persengap satya ya kane Henry kala kendang naphang ya ki Hamas kelengki benta hapo ka Gaza jong kari Palestine nalor ka Hezbollah ka wei na kunhun leno na Yamin ka hadi ka neru ka balami syakmat ban tambor ya ka Israel ban yarap ya ka parlok jongka ka Hamas kenang ba ka Israel kat pensange no ya ka jingyartma hapo ka Gaza persya ya ki leno Hamas kane ka kanhun ka balapan mi ibiang ru ya ka jing berngam batmai ban peteng ki jing thombor ya ki jahat jo ka Israel bat ki badon jingete bat ka Israel Henry ki we pat ki bamde ki jahat jo ka Israel bat ki bamdon ka jingete kin light na ka jing thombor na kini kanhun erang hadi kane kanhun erang ka bala mahamru ya ka United States US halor ka jing tuklar ka jongka ban aiding ya ki we kiri persya ya ka hadi pen pau kane ka kanhun kane katma kadang yai peteng be hadu mentaru hapring ka Israel menta bat ki we pat ki nongshun jongka kumta nakabenta ki wepat ki kubor nakane katama sombha ban knyot subscribe opinion ru khamklo ye ki kubor ki patamai nakane ka channel jungi kana kitiar kublai shibun kublai yepi baro